khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Ki lai tylli ki seng bhalang kiba kynthup ïa ka KSU, ka FKJGP bad ka HNYF, kiba la pynlong da ka jingïakhih shongkyllaiñ myngor mynta ka sngi ka 20 tarik u bnai Nailur 2021, ki la ong ba haduh mynta ruh ki dang don hapoh ka sur ki nongmawlai bad kam dei satia ba ki la ïapait. Haba ïakren bad uwei na ki nongïalam jong kane ka kynhun, u samla Rapbor Nongrum, u la ong ba kane ka jingïakhih da kaba ïashongkyllaiñ myngor ruh kaba la long mynta ka sngi, ka dei kaba la khot da ka sur ki nongmawlai bad ka shong ha kiba kyrshan ba kin wan ban ïashim bynta lang. Sa uwei pat u nongïalam, u Bah Khraw Kupar Nongsiej, u la ong ba ka sur ki nongmawlai haduh mynta ruh ka dang donkam ïa ka jingkyrshan ba pura na ki nongmawlai bad kam pat kwah ban thaw ïa ka sur ka Bri u Hynñiewtrep, namar ba mynta ki dang ap shuwa ban ïoh jingkyrshan na ki kynhun bapher bapher. Ka jingdawa ka jong ngi, ngi dawa ïa ka hok, ka national justice, ha kaba ngi dawa beit thik, namar ka dei ka jingleh bakla jong ki pulit ha ka step 13 tarik, ha kaba la leit ban siat ïap ïa i Bah Che. Namar ngi i ba ki pulit ngi tip ba ki shu suspect ïa u briew. Ba ki shu suspect ïa u briew kim lah ban leit ban siat ïa u, la dei ban kem ban wanrah ha khmat ka aiñ, bad ka aiñ ka sa bishar. La kat ïa kaei kaba dei ban ngat ka jingpynsaja lane ka pynksan lane kan pynrem ïa u. Hynrei haba ngi i pat ba na ka liang ka police department ngi pynrem jur hi na ka liang jong ngi khamtam hangne Laiseng ïa ka jingleh jong ki pulit. Te dei halor kane ka nongrim ba ngi ïeng ban wan ha kane ka sngi ban shong kyllaiñ myngor ha kane ka sngi. Ngi i ba ka pynkynmaw ïa ngi ruh ba 12 snem mynshuwa ngi i ba u Ajmal Kasab u dei u lehnoh ba shyrkhei ha kaba u la siat tam palat ïa ka 100 ngut. Haba ki pulit jong ka Mumbai te ryngkat bad ki NSG haba ki la ïoh ban khang kdong ïa u, ki khlem shym siat ïap ïa u. Hynrei ki la ïaleh ban bat ïa u bad ha kata ka jingbat jong u ruh ki don kiba khlem ïap ha ka tang suloi ki jong u. Hynrei pat ki pulit haba ki la ïoh ban bat ïa u Ajmal Kasab ki la ïohi ba u la mynsaw. Haba ki la ïohi mynsaw ki la rah shapoh hospital. Haba ki rah sha hospital ki kham siat ïap ïa u, hynrei ki la rah pat sha ka aiñ ba ka aiñ kan ai ïa ka jingbishar bad hadien ha 2012 ka aiñ ka ai ka jingbishar ban pynrem ïa u. Te ngi ruh ngi kwah ban buh ka jingkylli ka sorkar hangne ka por ba balei ba i Bah Cherish haba phi dang shu suspect te balei pat kein ba phin leit ban siat ïap ïa i. Na ka liang ka jong ngi hi ngim dei ong ba ngi shim laweng hynrei ngi dei ba ïa ka sur nongmawlai kumba ngi la don naduh ba nyngkong. Bad kata hi ka dei ka nongrim ka jong ngi ba ngi la don ba ïa ka sur nongmawlai naduh ka sien ba la seng naduh ka 13 tarik. Em ka ngim don kano kano ka daw ba ong ba ngin ayu hynrei ka daw ka jong ngi ka long ba ngin neh ba ïa ka sur nongmawlai. Namar ba ngi i ba ha ka sur nongmawlai mynta ngi dang donkam ban ïaid shibun namar ba ngi dang donkam ban ïaid ban kynjoh ban pan lang ka jingkyrshan kiba bun kiba lang khnang ba namar ngi sngewthuh namar ba ngi dang hap ban ïaid shakhmat shuwa ba ngin ïoh ba ngin ïaid sha kane sha kawei bynta kaba kham shajrong. Ka jingdon jong ngi ngi neh ba ïa ka sur nongmawlai. Kam dei ba ong ba ngi mih ne ngi neh ba ïa ka sur nongmawlai. Phi namar ngi ngim lah ban ïaid sha kawei pat namar ngi dang kwah ngi dang neh ban neh ba ïa ka sur nongmawlai. To, ha ka sur jong u Bri Hynñiewtrep ngim pat lah ban don. Ngi dang kwah ban don beit shuwa tang ha ka sur nongmawlai. Namar ngi dang donkam ban pan ka jingkyrshan ba bun balang shuwa ba ngin ïaid shakhmat. Ha ka jingkyrshan na ka liang jong ngi ruh na ka liang jong ngi ngi kwah ba ngin dang hap ban wad ban pan shuwa ka jingkyrshan ba bun balang. Namar wat ki dorbar shnong kiba pher bapher hapoh ka Ri Khasi bad hapoh ka Shillong hi bad ka East Khasi Hills bad ka shnong Mawlai hi ngi kwah ba ngin ïoh shuwa ka jingkyrshan namar ngi sngewthuh. Namar phin peit ïa ki jingïalang kiba la dep ngi dang donkam ïa ka jingkyrshan ban ïoh ka jingkyrshan kiba bun kiba lang. To kumba phi la i hi naduh nyngkong hi ha ka sur nongmawlai ngi don. Te mynta ruh ngi wan hangne ngi wan kum ka sur nongmawlai. Namar ba kane ka jingwan ka jong ngi hangne kam dei ba ong ngi wan, kam dei ba ong ba ngi wan kum ki dkhot seng bhalang, hynrei ngi wan beit ha kumba ngi la neh naduh nyngkong ha ka sur nongmawlai kata ba la seng naduh 13 tarik. Namar kumba phi tip hi ka sur nongmawlai um pat shym la don kino kino ba bat kam ha naduh ba la seng ïa ka sur nongmawlai. Ngi sngew kwah beit ban neh ha kane ka sur nongmawlai. Te naduh kato ka sngi ka jingmih ka jong ngi ruh, ka jingmih ka jong ngi dei ba ngim pat kwah ïa kane ka sur ka Bri Hynñiewtrep. Hynrei pat ngi la kren shai ïa ki ba ngin pynneh ïa kane ka sur nongmawlai, ngi i ba ngim pat ïoh kata ka support, full support na tang na ka shnong Mawlai ruh. Ka jong la jong lehse ka soh East Khasi Hills ruh. Te ngi kwah shuwa ïa ka support kaba biang bad ba ngin sa lah pat ba ngin ïaid shuwa shuwa ïa kata. Ïa kata te na ka liang ka jong ngi ngim lah ban kynthoh ïano ïano ruh, te ai ba u paidbah hi un bishar ïa kaei kaba dei ban bishar. bishar, ai lad ïa u paidbah un peit bad un sa ïohi hi ïa kita kiei kiei kham shadien hadien katto katne bnai lane hadien katto, haduh next year ruh ngin sa ïohi hi ba ki paidbah. Kata na ka liang jong ngi ngi ïeng hangne ba ngim kwah hi ban kynthoh ïano ïano. Ki don la ka jong ka right ba kin ïakhih. Hynrei ngi pat, ngi ruh ngi don la ka jong ka right ba ngin ïakhih. Ngin stick beit ïa kane ka sur nong Mawlai. Namar ka dei ka root cause ka issue ruh ka dei napoh ka shnong Mawlai. Bad hangne phi i ba ngi ïoh ka support ruh ki wan na kylleng kylleng ka sur. Na ka sur Upper Shillong, na ka sur Malki, na ka Riwar Jaintia, na ka South West. Ki bun bah ki sur kiba wan ai, bad khamtam nga sngewbha ban ai khublei eh ïa i chairman ruh jong ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong jong ka Them Ri Bhoi, kiba la wan ban ai ka jingkyrshan ïa ngi ha kane ka sngi kaba mynta. Haba ïadei bad kane ka jingïaid lynti jong ngi, ngi la kum ka seng kaba la hikai ïa ngi ba ngin nang ban burom ïa ki rangbah shnong, ba ngin nang ban burom ïa ki lyngkhuh kmie, ba ngin nang burom ïa ki seng samla, khnang ba ngin ïoh ka jingtreikam kaba bha hapoh na bynta ka bha ka miat ha ka shnong ka thaw. Te ngi la leit hi ban ïakynduh ïa ka Mawlai Town Dorbar bad ki la ai mynsiem ïa ngi ha kaba ïadei bad kane ka sngi kaba ngi pynlong mynta ïa kane ka jingshong kyllaiñ Mongor.